Nga ainguh ïa me, U Trai U Blei jong nga U Jisu. Nga pyndem, nga pynrit ha ki kjat kiba kyntang bad kiba khuid ki jong me. Ïarap lyngba u paidlang jong me. Rah ïa ngi ha ka thapniang Blei jong me. Rah ïa ngi ha ka jingdon ryngkat jong me. Mynsiem Bakhuid, to ïarap ïa ngi. To sngewsynei ban ïalam ïa ngi jong kane ka kynta. Ko Pa ba ïeit jong nga, ngi pan ka jingkyrshan jingïarap na me, A Blei jong nga. Men sngewsynei lem kane da ka kti Blei ka jong me ban kyrshan, ban ïarap ïa ngi uwei pa uwei baroh jong kane ka kynta. Na me Trai nga pan, na me A Blei nga pan ïa kine baroh da ka kyrteng kaba im kaba don ka bor, Trai Nongpynim jong nga U Jisu uba na Nasaret. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Long kpa, ki long kmie, khun samla, kynthei bad shynrang. Kane ka por nga don ban ïathuh, nga don ban pynsngew hapdeng jong phi. U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei, u pynkhih ïa ka dohnud jong nga. U kyntu ïa ka mynsiem jong nga. U kyntu ïa nga ba ngan pyndem ha ka jingduwai, ba ngan buh ha ka jingduwai, ba ngan duwai na ka bynta ka jong phi. U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei, u ong kumne: Ki don na pdeng jong phi kiba thrang shisha, kiba sliang shisha, kiba thngan shisha ïa ka hok ka jong U Blei. Te U Mynsiem jong U Trai u ong, to duwai na ka bynta ka jong ki. Pyndem ha ka jingduwai. Te nga ong ïa phi, nga kum shakri barit jong U Trai, nga hap pynkohnguh, nga hap shim ka jingpynkohnguh ha kane ka por kaba kynta ba ngan duwai na bynta jong phi, kiba thrang bad kiba sliang ïa ka hok ka jong U Trai. Nga ïawer ïa phi bad nga kyntu ïa phi, naduh ki long kpa haduh ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ha kano kano ka jaka kaba phi don bad hangno hangno phi don, pdiang kane ka jingduwai. Pyllait ka por ba kordor jong phi. Shim bynta ha kane ka por ha ka jingduwai. Pyndem ïa lade, pynrit ïa lade ha khmat une U Trai ba khraw bor, uba don bor, U Blei jong nga jong phi, U Jisu. U Jisu long uba bha. U Jisu long uba khuid, uba hok, uba ïeit ïa phi, uba ïeit ïa nga, uba sngewsynei ïa ka jingim jong phi, uba sngewsynei ïa ka jingim jong nga. Shisha une U Blei, U Blei ba dap da kata ka jingsngewsynei ïa nga lem ïa phi. Kane ka por kaba kynta, nga ngeit na ka jaka kaba phin don, phin don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, ha ka jingpynshait bor ka jong U Blei, ha ka jingkyrshan bor ka jong U Trai. Shuwa ba ngan duwai na bynta ka jong phi, kiba thrang, kiba sliang, kiba thngan shisha ïa ka hok, shuwa ba ngan duwai na bynta jong phi, sngap shah shkor khyndiat kaba nga don i bynta ban pule na ka ktien jong U Blei hapdeng jong phi. Na ka Gospel jong u Mathaios 5 ka lynnong, ka dkhot kaba 6. Ki kyntien ba ki ktien jong U Blei ki kren kiba ong kumne: Suk kiba thngan, suk kiba sliang, suk kiba thrang ïa ka hok ka jong U Blei. Ïa kata ka hok kin shem ba kin ïoh, ba kin pdiang ruh ïa ki jingpyndap. Haleluya. Na U Trai Jisu Khrist. Haleluya. Ko ki long kpa bad ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, uwei pa uwei ba ïohsngew ba shah shkor, sngap ba ka ktien jong U Blei ka kren. Shah shkor ba ka ktien jong U Blei ka kren. Ktien jong U Blei ka ong, ïa uta uba thrang, ïa uta uba sliang, ïa uta uba thngan, uba sliang ïa U Blei ba hok, uba thrang ïa U Blei ba hok, uba thngan shisha. Kata ka jingthngan ka mut kaba donkam shisha ïa U Blei uba hok. Kin shem ïa ka jingsuk. Kin shem ïa kata ka jingsuk kaba janai, ka jingsuk kaba shisha. Ka jingsuk kaba janai, ka jingsuk kaba shisha. Kin shem, kin mad ha ka jingim jong ki. Kin shem ïa ka jingtngen. Kin shem ïa ka jingkmen. Kin shem ïa ka jinghun ha U Trai Jisu Khrist. Ki don na pdeng jong phi ki longkmie. Phi thrang, phi sliang, phi thngan shisha ba u lok jong phi, ba un shem ïa kata ka lynti ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Phi thrang, phi sliang ba u lok jong phi un shem ïa kata ka hok ka jong U Blei. Bunsien ngi ki briew, ba bunsien ha ka jingim briew jong ngi, bunsien ha kane ka jinglong briew jong ngi, ngim sngewthuh ïa kata ka hok ka jong U Blei. Ngim shem ïa kata ka hok ka jong U Blei. Bad haba ngim ithuh ïa ka hok jong U Blei, haba ngim shem ïa kata ka hok jong U Trai, haba ngim sngewthuh shaphang ka hok jong U Blei, ban ai kata ka hok ka jong U Trai ruh kim tip ban ai. U Jisu kumno u kren ïa nga ïa phi na ka Gospel jong u Mathaios, 6 ka lynnong, ka dkhot kaba 33. U ong, hynrei phin ïa wad shuwa ïa kata ka hima U Blei ha ka jingim jong phi, bad ïa kata ka hok ka jong u. Kylleng tam phin ïoh pdiang, phin ïoh pdiang, phin shem ïa ka jingdap kyrhai ka jong U Blei. Sngap, ka hok ka jong U Trai kaba nyngkong, phin wad shuwa. Phin wad shuwa ïa ka hima U Trai, ïa ka hima U Blei. Naba U Blei u tyrwa ïa baroh ïa kane ka hima jong u. Uta uba mon, uta uba kloi ban pdiang, ban shim ha lade ïa ka hima U Trai. Kane ka jingtyrwa ei ka jong U Blei? Balei shisha ngi pyneh ïa ki dohnud? Balei shisha ngim treh? Kat kata ka hima U Blei ngi ïoh, kat ka hima U Trai ngi ïoh. U Blei u tyrwa ei? Wad, ong U Blei. Phi shem, phi wad khlem da artatien, phi shem. Bad ïa kata ka hok ka jong U Blei. U Jisu u kren ha u Ïoannis Nongpynbaptis, haba u Jisu u wan ha wah Jordan ba un pynbaptis ïa u Jisu ha wah Jordan. Kumno phi tip? U Ïoannis u ong, me kat U Blei, me wan ha nga ba un leh ma nga ban pynbaptis ïa me, kat me U Blei. Nga dei tang u briew, tang u shakri. Ha jingshisha me kein pynbaptis ïa nga. U Jisu u ong kumne, to shah, to sngap bad to shah ïa kane, naba yn pyndep ïa ka hok ka jong U Blei baroh. Na ka Gospel jong u Mathaios, 3 ka lynnong, dkhot kaba 13, phin shem. U Jisu u ong to shah, naba yn pyndep ïa ka hok U Blei baroh. Dei te ka daw ha kane ka por nga ong ïa phi, ki don na pdeng jong phi kiba thrang bad kiba sliang ïa ka hok U Trai. Ktien jong U Blei ka kren ïa ngi, ong, suk uta uba thngan, suk kita uba sliang, suk kita kiba thrang ïa kata ka hok ka jong U Blei. Kin shem ïa ka jingpyndap, kin ïoh pdiang ïa ka jingpyndap. Haleluya. Kin shem ïa ka jingsuk, kin shem ïa ka jingtngen, kin shem ïa ka jinghun. Ynda phi la don ha ka jingdap ka jong U Blei, ha ka jingpyndap ka jong U Trai, ha ka jingpyndap ka jong U Blei, phin shem shisha ka jinghun, phin shem shisha ka jingkmen, phin shem shisha ka jingsuk ha ka jingim jong phi. Ynda phi la shem ïa ka hima U Blei, ynda phi la pdiang ïa ka hima U Trai, ynda phi la don ka jingim jong phi, nangne ba ka jingim jong phi, phi don ha ka hima U Trai. Namar U Jisu u ong te, wat shuwa, nangne ngin ïoh wad. ïa kata ka hima jong u. Kaba mut ba nangne ngin pdiang ka hima U Blei. Nangne ngin shem ïa ka hima U Trai. Nangne ngin nang don lypa ha ka hima U Trai. Ka jingim ka jong phi, ka jingim ka jong ngi, ynda ngi la don ha ka hima U Trai, ka dohnud ka jong phi, ka mynsiem jong phi, phi ïa jngi ha ka hima U Trai Jisu Khrist. Shisha nga ong ïa phi, nangne phin sngewthuh kata ka jingtngen, nangne phin sngewthuh kata ka jingkmen, nangne phin sngewthuh kata ka jingsuk ka jingim jong phi. Haba phi shem ïa U Blei, haba phi shem ïa ka hok ka jong u, haba phi shem ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, lada phi mad ïa ka hok ka jong U Trai, phi mad ïa U Jisu ba hok, phi mad ïa U Blei bakhuid, phi mad, tang kiba mad kin sngewthuh. Phin sngewthuh shisha ha ka jingim jong phi, ha ka mynsiem jong phi, ha ka dohnud jong phi, ka shlei ka dap, ka jingsuk, ka jingkmen. Kan wan beit ïa phi tang kata ka jingkynnoh sur Blei. Haleluya. Kiba mad ïa U Trai, kiba shem ïa U Trai, ki don beit kata ka jingkynnoh ba thiang sha U Trai. Ïa ki ïeng ruh ki kynnoh beit kata ka sur kaba kynja balei beit. Beit ki kynnoh beit namar balei? Kata ka jingsuk ka jong U Blei ka kynroi ki dohnud, ka pynkhih ïa ki mynsiem. Ka pynkhih ïa ki mynsiem ban kynnoh ïa ki sur ba kynja balei, ban kynnoh kata ka jingsngew ïeit ïa U Blei, ban kynnoh kata ka jingsngew kordor ïa U Blei, ban kynnoh kata ka jingsngew suk, ka jingsngew kmen, ka jingsngew tngen ka mynsiem. Phi, tang kiba mad shisha kin tip bad kin sngewthuh ïa kata. Kane kawei nga ong ïa phi, katba phim pat thrang lane phim pat sliang ka hok U Trai, phim pat shem ïa ka hok jong U Trai, phim tip ban shakri ïa U Blei. Phim shem ïa kata ka jingshakri kaba shisha. Phi tip ne em? Ki briew hooid ki ong ki shakri Blei, kim shem ïa ka hok jong U Trai. Bad ki shakri U Trai ki shu pyndep ha ka niam ka rukom. Ki shakri tang kiei, ki shakri tang kiei kiei kiba kynja doh suda. Shu pyndep ki program. Hynrei ka jingshakri kaba shisha ïa U Blei, nga ong ïa phi, ynda phi thrang shisha, phi sliang shisha ïa ka hok jong U Blei, phi shem ïa ka hok jong U Trai, phi ithuh ïa ka hok ka jong U Trai, phi ïoh pdiang ïa ka hok jong U Trai, yn pyndap ïa phi. Phin shem ïa ka jingdap ka jong U Trai, ka jingdap ka jong U Blei. Phi tip ban shakri ïa U Trai. Pleng kumne kata ka jingshakri ïa U Blei. Balei nga ong ïa phi kumta? Nga nga ïa lade nga mad, nga nga ïa lade nga shem. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Dei ka daw nga kwah ban ïathuh ïa phi ruh ha kane ka por kaba kynta. Ngan duwai mynta jong phi. Ngan buh jingduwai, ngan pyndem jingduwai na ka bynta jong phi. U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei, u kyntu pynkhih ïa ka dohnud jong nga. Ong ko khun jong nga, ki don kiba thrang, ki don kiba sliang ïa ka hok U Blei. Duwai, pyndem ïa jingduwai, kyrshan ïa ka jingduwai na ka bynta ka jong ki. Nga ruh, da kaba kohnguh ïa U Mynsiem jong U Trai, da kaba kohnguh ïa U Blei, ngan shim ïa ka kabu ban duwai mynta jong phi. To ngin ïa duwai na ka por. Nga ong ïa phi, pdiang na ka jingduwai. Phin ïohsngew jingpynshait bor U Blei. Phin ïohsngew jingdonkam jong U Trai. Phin ïohsngew ka jingtrei U Blei ka jingim jong phi. Duwai na jaka shong ba phi don. Pynrit ïa lade. Pyndem ïa lade. Wad ïa ka khmat jong U Trai. Wad ïa ka bor ka jong U Blei. Wad ïa ka jingïarap na U Trai. Haleluya. Haleluya. Wad ïa ka khmat jong U Trai. Wad ïa ka bor ka jong U Blei. Haleluya. Haleluya rabba shande. Haleluya rama soko rabba khayanda rabba shande. Haleluya. Haleluya rabba shande. Haleluya. Phi i ba ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ha ka jingim jong phi, na ka jaka kaba phi don. Phi i ka jingpynshait bor ka jong U Blei. To ngin duwai na bynta ka jong phi. Trai Jisu, nga wan ban pyndem ban pynrit ïa lade ha ki kjat kiba kyntang kiba khuid jong me. Me tip kine ki long kpa kiba thrang ïa me. Me tip kine ki long kmie kiba thrang ïa me. Me tip kine ki khun samla kiba thrang ïa me. Ko Pa ba ïeit jong nga, ki thrang ïa ka hok bad ka jingshisha ka jong me. Kane ka kynta Blei nga duwai na bynta jong ki. Ha kano kano ka jaka kaba ki don ko Trai, bad hangno hangno kaba ki don A Blei jong nga, Trai men ïarap ïa ki. Trai men isynei ïa ki. Trai men sngewsynei ïa ki. Ko Pa ba ïeit jong nga, men kane da ka kti Blei ka jong me, men ïarap ïa ka jingim ka jong ki Trai. Mynsiem Bakhuid, men ïarap ïa ka jingim jong ki. Ka ktien jong me ka kren ko Pa, ki briew kiba thrang, ki briew kiba sliang, ki briew kiba thngan ïa ka hok ka jong me, kin shem ïa ka jingpyndap. Kin don ha ka jingpyndap ka jong me. Kin shem ïa ka jingsuk, ka jinghun, ka jingkmen ka jong me. To ïarap ïa ki Trai. To isynei ïa ki ha kane ka kynta Blei. Jisu ba ïeit nga duwai. Ïalam lynti ko Pa ba ïeit ïa kita kiba thrang bad kiba sliang. Mynsiem Bakhuid, me nang ïalam ïa kita kiba thrang bad kiba sliang. Kiba thrang ban shakri ïa me, kiba sliang ban shakri ïa me, kiba thngan A Blei ba ïeit jong nga, ïa me ko Blei jong nga. Ïarap ïa ki ko Trai. Kin shem A Blei ka jingpyndap. Kin shem A Blei ka jingdap ka jong me ko Trai Jisu. A Blei jong nga, isynei ïa ki, sngewsynei ïa ki. Leh isynei lem ïa ki ko Trai. Jisu ba ïeit jong nga, ko Trai kane ka kynta me ïohi ïa ki A Blei jong nga. Ki ïa duwai ko Trai. Ki ïam ha khmat jong me. Ki ïam ko Trai Jisu. Me tip A Blei ka dohnud jong ki. Me tip Blei ki mynsiem ki jong ki. Me tip lut baroh ki thied snam ki jong ki. Ko Trai Jisu, ka jingïarap ka wan na me. Ka jingkyrshan bor na me ka wan. Ka jingpynshait bor na me ka wan. Ki jingisynei ki jong me, me leh isynei ïa kane ka kynta. Ko Pa ba ïeit, me ïohsngew kane ka jingduwai. Na me nga da pan kine baroh. Kyrteng Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngin nang ïai don ha ka jingïalam jong U Trai na ka por sha ka por. Nga ngeit phi ïa duwai lang bad nga. Phi ïa pyndem ha jingduwai. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un ïarap, un pyndap ki jingthrang bad ki jingsliang ka jong phi.